Ini sedang nak kerja mana jengi ubelai. Ini kena pai sengi, joni sengi berkerau, kesengi berkentang, kesengi keperti Kristan, ni rakhi, mungkin mau buram, ya kejimi pat kejung utrai jengi uji sukses. Nak bentai ledih, nak bentai jong komiti balang berokawai, ngai kublai, kesengi jing mipat, kebadap dak jing suk, kebaai jing kermen, ia pi ki para mengibi barok, hakar tengah jung utrai, buana benim bagi jongi uji sukres. Ngabdi yang sobhai pi ki para mengibi kibat nak bagi balang deh kibat soal leban ngi hakani kejing mani ngi ublai kejing don jong pi kalong kejing singan nak bentar jongi ban kibat yang subha kam kerpang hakani ka sengi ya syukri jong ublai Reverend Arnong Food Reverend Arnong Food ide pastor balong mission director jong kanong jeri mission center jong ke KGP nat sabngi hakapor kaba kum kabalang idale ban ple yak mission field hamau kuliau hakapor bangi soy yak jete kular bakabalang kemrang pastor nong pur ide mission director jong ke mission center Henry menta idalong pastor jong ka nong jeri pastorate hakum ni Tamar district kabahap akasora presbytery ngi penpau ko jing dokumen ban ip pastor deng jongi hani sengi ka bakrau blesibun ya jing lakoloy jo pi pedang so bahaya ka jing khot jong balang bedon kat badngi ba basa sam ru khobor na tiang jong blei hab deng jongi hani ka jeseng bagi pedang so bahaya ramba balang f mukon Iblo yang ba balang juga balang kemrang iba lewan sendran kat bat I pastor tu sya bagani at syafrang in pendem hublei ke jing duai hublei bukpa jongi ubah bendeng ngidap da jing sungu ko bakrau yeme ko frai bayit basahisin pat hani kesengi bakrau kesengi ke bekentang ke jong me ko frai ngiyo ban kiu hari ke ying ke jong me ya ke ban mani ya me ya ke betul burom ya kerteng ke betul bor jong me maka ni ke sengi kalau sengi bakrau kata-kata maklem ke jing mipat ke jong me kutrai ke jing jongi baka jing lap jongi syafhang ke jing penim kalong kabel no ni IT ya ni ke por nduk pasdang nduk bawai no ha ke jing alam ko jong men simu khu jong me tu pun khu ru ko trai gdo no ya ke jing mut berkhat jongi bengen mane ya me ha men sim bat ke basisha balang bak basa skor ya tin jong me ngin mi ru ko trai bi na ni ke jing sem ke bathiang angkat bak jing bam ke bak jing sim ke badap ha ke nur ko jongi ha ke jing mut ko jongi ru namar ngipan ikine baro hakar teng jong utrai buna benem bai jong Yesus Kristus amen nginirwai ke bakhendai pho ke jirwai ke bakhendai pho umdon hangni henry ulami pat katnu jingkemen jisu ulami pat bor jong jeng yap jisu ulabathat senran jong uhi kiyashem marhmat kata ke step bajisu lami pat hadirin jong di jerwai sebab khot ya I mesta himlat kharbithai bin yalam ha bapuli na khting jong blei bat ka jing duai ke jerwai ke bakhendai pho Katnu jingkman jisu ulami pan
Borjong ka jing yap Jisu ulap that Sin ranjong uhi kia shem markman Kata kaste ba Jisu lamipat Kano jinkmen Jisu lamipat Ulamipat Kano jinkmen Jisu lamipat Ulamipat Cisha Habor ka jing lipat jong u Jisu Kasngi ka jing yap kam ladon borsyu Kajing tep ikam lakum yutrai Ulami padha kasngi kabalai Kano jinkmen Jisu lamipan Ulamipan Kano jinkmen Jisu lamipan Ulamipat Cisha Haleluya ngiyak men ngiyarwai Pendon burom ya Jisu utrai Blakiu pat syabneng ban syong bat upa Banya sad namar jom pijong na Kano jinkmen Jisu lamipat Ulamipat Kano jinkmen Jisu lamipat Ulamipat Cisha Suai banginnya lek lang sodwe sublai jing dwai kan puli katu kan ni kitien ke padon kanika Bible ke bakhuat ke jong bulai kitien ke ong kumni te hakasni neng kong katayau haba kan sasai berngot kila lek sya kata ka jing tep kila ra ya ke jing ubi ya kiba lapen kre bat kila sem balapen telun no ya umau na kata kajing tep haba kila yupsut hapo ti tim sem ya kamet jong Jisu about try kala jati haba kidangi khuslai sepanggani hakmiru arngut kirangba kila yang hajan jongki hakajan ko bapnai lee te kat ba kila septim bat kila pendam kila kikmat sakhandau kila ong haki balai piwat yu baim hapdeng kibayap umdan shu hangni henrei ulami pat te lada ngilayap bat ukris nginget skem bangin imru lem batu bangi datip ba ukris haba u lami no nakibayap on om yap shu keng kajing yap kamla dan borshu halor jong u henrai haba u im uyai im keng hau blei kumju ru mapi tu nyeu yeladi kibala yap keng ya kapap henrai kabayai im ti haulei ublei hau Kris Jisu utrai jongi
tu boleh ungkar ku nak kejeng pulih kini kintin kuat kejeng ini pendam lang ha kejeng tuai pa jengi bah beneng nida aingu yami atai namta jonga ni kasngi ka krau ka basai bat ka batnisan atai be kum ki banget ni danget skem bakum kane kasngi jong kejeng mi pat kejong me kalong kasngi ka baai jeng kermen yang ikinong pop ka baai jeng kermen ya kilong sem kijongi ka baai jeng kermen ya ka balang kumju ka baai jeng kermen ru ya kidkhot komiti balang baken nang la ban yai trai da ka men sem ka basisur ban penyar ya ka gospel hima bat ka gospel ka jangme rabi ngida duairu ba sibon ki yang kristan kirempi yang kristan ki badon hau put usam jong kani ka balang de kumha kani kasni atrai ngangait kem bakinyo ya ka jingkerman ya ka jingkerman ya ka jingkerman bat ka jingkerman halaki jong ki yang kisem ki jong ki kumju atrai sibentang atuai nak bentai pastor ibilong isyakri jong me wan sasam ya ka kubor teng jongi hakani kubor batu ai atrai ba ki baro ki ba pastor insakren mat jongi ai ba kita ki kintin ki ba kren ki ba pasiau na me kin trai kin da yo rung haki do no jongi iwei pa iwei na pan ni kini baro atrai jisu namarba me milong jisu ba im ubalayak ubalaim bat ubandang yai imru nadu menta seduk kibam cukur ru amen ki parabangit be kini kilong jing penbela haga jaseng kan tain lawai kini jaseng in yo nong police number 2 Mrs P Wanswet nong kren Miss Bayahun Lang Solang haga English service jong balang por live janmet ha auditorium jong lam jing shay youth center in yo nong police number 2 Mr Meban Simle nong kren teman besan Tima jaseng samla por san biji janmet nong police dang badwai Mr Wantinam Khar yo ya ka resurrection Sunday priest ban in charge the priest and worship team jong ka jaseng samla ha ka arpo 3 April ki jaseng mit balang ha por nrusteng janmet in yo subject pedeng jong ka quarter ka perthei ka don kam ye ki kristan ki bakup ye ka jing habriu ukris tanat subject tu pensyai ya kajing syai jung pi hakmat kibriu jono rim gospel ka kum Matthias kala nang pesan kid khat saw hadu khat nriu nong pulisam badwai Mr Sam halang kharbomon nong kren kong triali lingdo marbanyang haka arpulai 3 April jaseng duai sisa jang pon rusteng janmiet ya nong pulisam badwai Mr Janai khongset arpu saw 3 April kasngi ublai jaseng kilong kumni jaseng kena kapor new gym step in your Bible quiz when in charge Miss Dari Lamari kapor kendai saw pusan step in your jaseng school pen pau nam tabarok ki kerdan tanda grill roll hadu kerdan rang ba kelas persyang ba kelas ridukhat kapor chief gym sngi in your jaseng sermon nong police nang badwai Mr Krishan Borlang Simli nong kren Mr JL Rumjang rang ba balang jungi ni sngotunat ban pentip bagan nang jingken tiu kurim hapedeng Mr Wan Ban Siudor lingwas im bat kemis habab yang len marwen bro arngut idi kun samla balang keni gede jing penna baar bat khaddo ni sngotunat ban pentip bagan nang jingken tiu kurim hapedeng Mr Marcus Hatlo na po Lomo Church Shelnop Missouri USA bat Miss Nazarene Dingdo kun samla balang keni gede jing penna meningkong kijing ai bekerpang mengilayok pedang hani katayo hilong kumni
Koi kalong yeng la ai si commission fund juga balang arjar tengka. Koi kalong yeng la ai si commission fund juga balang 1,000 san pung tengka. Koi kalong yeng la ai si general fund 1,000 tengka. Fund baduk arjar tengka. Muthrupur mission arjar tengka. Azerbaijan mission 1,000 tengka. Cambodia mission 1,000 tengka. Saka JRTS 6,000 tengka. Kumta baro lang kijing ai nagani kalong yeng kalong 4,000 tengka. Koi kalong yeng kala ai si general fund 4,000 tengka, fund baduk 4,000 tengka, si mission fund 4,000 tengka. Kumta kijing ai kalong yeng baro hilong 3,000 tengka. Koi kalong yeng kala ai subhash fund baduk 9,000 san sepat tengka. Koi kalong yeng kala ai subhash general fund 3,000 tengka. Koi kalong yeng kala ai saka general fund 10,000 tengka. Koi kalong yeng kala ai subhash mission fund 4,000 si sepat tengka. Koi kalong yeng kala ai untuk Punjab mission 6,000 tengka, West Bengal mission 6,000 san sepat tengka. Kumta kijing ai kalong 4,000 san sepat tengka. Koi kalong yeng ai subhash mission fund 1,000 tengka. Koi kalong yeng la ai subhash fund baduk ndreus pa sauku tengka. Kumta kijing ai berkerpang leo pediang hilong baro 9,000 nyus pa kendai po tengka. Ublen kerku igi parabangi bi ai ni jing ai berkerpang bat ru igi berduai nam kampung kini hilang cipna. Taman tapat ngenya snow ya kajing rawai ke Bekerpang nai Mrs. Rejoice CE. Bahadin baldap kini kajing rawai ke Bekerpang ngaskerpa di ke ushers bakin sa wan lam kajing aingu bat itin pesan bilingwa ben pin kentang ye kajing ai jongi sya kam kajong bleh. Hello. Ningkong ngasyo makakabu ben ay kublay sngi mi pat ukres ke basok bakamenya pilang baro. Ya kan ni gajing rai lapan syong nong rem na uyo anes kelen nong ba arpau ke dekat bening katway hado kat pra baka kerteng jongka kolong wa meri. Setiap pengap kasih balai Mary kalit panwad you try Kasyam baka jingtep kala sudah Manu blashem you try jonga Klem jing shep tiang labun jing ma Hang tayo doon utray jonga Mary ka joki umat utray jonga Jingtep kala sudah Syabar jingtep kayaw na marlut
trai ka ngau get ram ka dem ban cho angel ki don hang ta ba le ku priu hang ni phaya na ba ki la shno you try sha ai ki ra ngas ngau khu slai ka phai sha din kayo I ya u jisu hen rei kam te pa dei ma u wa Mary nga dei mga u jisu ba u try Rabboni ha ching ling ngo ringkat umat ki jam Ku briu ya nu phawat hang ni la shim you try o dei mami tu ya thu si hang nu mi pu you try mau khang jing te ma nu ba pli wa ku Mary nga dei manga Warapuni utrai jonga a em wakta tu yeng joy let pan ya thu la mi pat utrai jong pa Rabboni cô nong hi kai utrai ken ra chong nga nga ni ye no nang ni men ta ke teng jong mi ban la Cintap kala sudah Nagpunta ka Bromley, amen. Tuan dipendam ang cinduai. Ublay ubah kupa jengi ubah beneng.
Uba kaburam bat kejingu kabah jerong tam ngi ai syami. Hakum kaniga sengi. Kabah krau, kabah kerpang. Bat kabah kentang nak kebenta jongi kibanget. Hakeleng setelak kepertai. Ni aigo yame ko trai bakum pai lang jong me. Ngio bandon hakane ke yeng ka bakho bat ka bakentang ka jong me. Ban rakhe ban le kmen. Namar ka ni ka sngi ka ba me mel ai hap deng jongi. Ka sngi ka bawan raha ia ka jingkermen ka batmai. Ka sngi ka bawan raha ia ka jingkermen hadien ka ba me melasya bahalor ulum kalberi bat ka jingyap kalawan henrei kamkut tangha ka jingyap ka jong me ngiyo mat pat ya ka jingkermen ka batmai da ka jing mi pat ka jong me nakibayap ka balong ka jingkermen yangi ko kenrat bi hame batang hame namar ngi tip baling ba ka ni kasngi ngien sayo ban mi pat hak tagasngi ka bakraw hakaba me men sawan bat ki angel ki jong megen put ye keturoi bat ngiru da ka jingkmen na marla sius pa igi pop ki jogi bat nila yo ye ka jingkmen bangiru gen yo mi pat bat me kul kerat kenang bagi laban yo bandon ha paradise bat me sya ka jingem ka babam jukut ka ba me melekular apdeng jogi Yarap yang i atrabi habang i don na ke yeng ke jong mi ngin sngau ya ke jing don ke jong mi ngin mat ya ke jing elam musim jong mi ker kom ke bak kerpang bat ngin yoru ya ke kubor ka ba me melapen kret ling bau syakri jong mi ban sam apdeng jong i kine baro kin warra ya ke jing kemen bat ke jing yadai ke batmai ke jong i bat me melakar ku ia kejing em kejongi haki benta baro bat hakan dia por ngi aingo eme baling bahagi jengker ku kejong me ki para bangek bat mengilang baro ngiyo ban ai syaka kam kejong me ya ka bangis ngongo eme baling bahagi ni ki jengker ku ke ba me ai ling bahagi para bangek ka kam kejong me kala ya chaprang haki benta baro bat hakane kapor habang iwan rapat ikini kijing ai kijogi ngi duai ba mendange kerku yeki baka kam ka jong me bat ka ma ka jong me kimen sim ki bakodor kin yoru ya ka jing kermen ka baki kin don name ki babon kimen sim ki bampat ito ya me ki babon kimen sim ki dem ki pat yo mat ya ka jing pedem ka jong me ka balang ka jong me trabi da ka jing terong da ka jing ai bentalem kala yo ban kia sami ki ya ka kuwar jong ka jing penem ha ki ya ka ki bentah ba per ha ka ne ka jela ka jongi ha ka ri ka jongi bada ki bentah ki bobon ka jong pertai ngis ngongo ye men menta ki para banget ki baya ka mensim ka jing ai se ka kam ka jong me ki ai rehem atrabi bat ka jing duai ka jongi kalong ba me men de ai ker ku ye ki we hoi ker ku ha ki kam ki jing trai ki jongi ya ki yeng ki sem ki jongi bat kontrabi ba ka jing sngo hapo ka jongi ya ka kam ka jong me kandang ya rehem na ka por ko ipat ayungen ong kmat jong me ko trai ngem don ban ai kmat jong me tang ka jing sngongo bat ka jing ai ki tmai yala ka jong ka jing em ngi pan bat ngi kerpat ka jing sngongo baro hakerteng trai bat no penim jong Jesus Christ amen. Kadon kawe kajing berbana kabadon kam naka music and sing committee jong kabalang dalawai kini kejeseng kerpat kidukhot jong ka music sing committee baro kidukhot jong ka choir kidukhot jong ka praise worship team jong kabalang dalawai kejeseng ni ngi kendu sipor ha ka benta ka basyapo jong ki bani
kita katuk ni kam ke bagian kam menyekren banyak penbet saya sin ngak kerpat kita khot jong choir kita khot jong praise worship team bagi khot jong ke music sing committee bagi tak lawa ke jeseng ngi kendu hak benta ke ba support jong yang mani yang ngu you play pergi osngo yo khubor lingba ke jing ruai na ke jing syakri ke jong play bukan mau ingin pangka Mary ke balet dang step sya ke jing tep haka bala bu ke met ke jong jisu kale syam yu jisu haka plau haka kber ke hajan jong jing tep ulong ka wa Mary barka kolong wa rabuni kalong kano yalap ka banding kong sepangu jisu ubalami pat engu yu bleu bla ai ni khubor lingba jong ka syakri nim suel dang itu i khun jong i berit du itana hospital itana hajing shit ilak hamjam mentak sengi rejoice 11 meet hospital ban pendep ya program ke jong i bleu na kerhu i ilong rui accountant jong ka balang ke jong i hajing syakri ka bakol dor ke ban ai haka balang hi khun ki ti ke jong i kurem jong i ya ke yang kesem jong i baro kowe blun kur hui ba himnat kharbi thairu i balai lamingi populien ting jong blai ba jing tuai kumbang ala pediang ndu basdang jong jeseng kita dah pedeng jong i Reverend R Nong Phut i balong i puso in charge jong ka Umjutumar district kalong jeri pastorate hapo kasora presbytery ngilai thu i thau ba hi namar ba ngidan menta ha jing three mission jong ka balang hak senong mau keliau kebetulan hajar senong kembrang ke bai pastor isyong isa tiasa begini sengowi khubor nak tinggal jong blai lambal jong syakri ini rawai ke ba prapu kundai di hibat ke barim usim beneng lami unong pendem kibriu daburom pernah hi naki bayap lakiu shaneng lakiu unong bakli ban kre ke ying shongne yangi kijerwai ke ba prahupra hibat ke ba khamrim prapundai lami unong penem kibril daburam pernah hina kibayap lakiu shaneng lakiu unong bakli ban kre kayeng syong ne yang barokin mi naka jing dum jing ya hadur utrai jong kibla kop da jing bom yap kin sayo kil shala utrai shong lembad uhasuk klem wai aba pertai ontang bats pabayo pateng kin riwai kababang blami usim boneng dabor kajing mi pajong umakilami ban om yapshu Hakaba ni kong nga penpau ko jing sungo ublay ubala yalam na banta jonga matkom juru irang papalang iblas ndran lang bat nga bangen poi de kabasuk de kemen
hang ni apok kabalang jong pi na benta ban pendap ya ka benta ya phikum ya ka ba phikum kabalang pi la ibet ban chanya ki terpeng ki batlot ki jonga nga aku blai Easter ya pilang baro na doi pastor wa penya ya kan jeseng ki termasan ki nong syara jong kabalang ki dekhot komiti jong kabalang bat ya pilang baro na do ki baret tam hado ki basantam aku blai langi pi baro da ka kerteng ke jong trai penem penem jong Jesus Christ utrai jong ki trai usiem jong ki siem ubala job no thiau ya ka bor bai ka sni jong ke jing yap nga aku blai ru ya ka program komiti jong ka balang ka bailing bai pastor jong pi ya pensau hanga na benta ban shem ya ka ne ka benta ha ka ne ka jarmian na kalyang ka jonga nga pdyang ka bhon man siem daga basania bangis kham bau blai unyarap ila usyakri batlat ujong na benta ban sembet na benta ban bet ika ketien ka jong ha pdang upai lang ujong tu kombala penithu di pastor ka jagatrei ka bangatrei kada hangti hapo ka Umyu Tamar district ka badan hapo ka Sora Presbytery ngadon nakayeng kasam bat syong sa hangti ka sinong mokliau kamerang ka belong ka sinong ka ba mapikum ka balang pilaya Krisyan na banta ban ya trei lam ya kit lengkor lang na banta ka kam jong ka jing penem nga ai ku blai ya pikum ka balang na banta ka kti ka jong pi ka ba pilak no pilak loy ban kner lam na banta ban Krisyan lam ya ka jing trei ka jing kit ya ka kam ka jong blai rengkap ngi ka balang hang thia ka mrang ngaladon armut ki khon iwei isendrang barasan snem bat iwei ikan thai ibadang khandai banai tam ai kita kilang ki jing pi thu lingkot na kalyang jonga nam da jong pi ha ni ka por ti ka por ang ya shakhmat ti shaban poi shi ka banta jok ten jong blai tu nya pendam ha ka jing duai ublai buk pa jungi ibah beneng ublai badap ka jing it bat ublai badap jaga jing sen ai ngiwan man pau hakmat keduan ka khat bisni e ka jome hamidan kumnia po kan ka yeng ka bakan tang ka jome bargin sia nguru ka khubor ka ba em na usyakri batlat ujome badahan ka por ko trai usyakri jome ulang tang ubreo batlat baswai bat baduna ke babon kilang ki benta ka jong ngin dawai hani ka por ko trai bagi ge baro kla pengkhre ka ba mem la penso syakri jome ai baken mi na ka shintor jong na ka bor ka jome ngachania bang ati na ka por ka jing lam blai ka jome na beteng jisu ngadawai ngapan amen kumang isu tho bagan ka sngi kalong ka sngi ka ba kerpang ka sngi ka ba pendap yangi da ka jing kemen bat ka sngi ka ba pendap yangi da ka jing kermen kane ka sngi Easter Sunday ka bangi ong lane ka sngi jong ka jimi pat ka jong jisu kalong ka sngi ka ba compare na baro ki sngi kerpang ka bangila pan syam haki kalendar bat hak history jong ka perthai laringi pet haki kalendar ki jongi bat ki history jong ka perthai ka bangi pule ngilap sibun ki sngi yap ki sngi kha jong ki ru khrau ka per hang ne ka perthai henrei ngim ju syam satya badon ka sngi
jong kajmi pat kajongki ngem julap setia ya kabuku ya kabakum kata lai tang hakan ka sngi istan ka bamangikum kipat kastan keleng ka parthai ngi rakhe ngi ken mau ngi songu ngi ai buram halor kajmi pat kajong trai jongi ubalong uji Yesus ban namar bakalong kajing ja ka ba phalang ka ba empat jujang kalong ru ka subject ka ba penmi shibun kijing tho shaphang kajing long ka ba shisha ka jongka namar ban ong ba ubriu ublayap un imbyang un mi pat na kajing tep kamlong ka basuk ban chungai kumta namar bakaan jong kajing im sisien layap kata kelalong final kata kelalong kabakut baban nget yakum kata ke jingjang dan kam ya ke jing shisha dan kam ya ke proof kenang bangila ban ong bakalong ke jingja ke beshisha bat namar kata kalong rukum tah kisenran habalaya tu aki syapang kajimipat ukres daki kintai kiblawan ban mi syakaja katep utrai long baki senran aki osngau kata kubor ki kwa shwa banda pensisha kimnget ki khen bakita ki kintai ki syukran kai haki barkumta ban pensisha ya ka ai ka baki osngau kilamare wot chajing tep bat ki shem shisha bakajing tep kelai theli bat kilap satang kajan kabadon hakindong badai hadin bau jisu ulami pau kisendran kini kisendran kisanget bau trai ujongki ulami pat shisha nakajing tep tikom ta bingi pai syapang kajimi pat kajung trai nadut ningpong ning syam habla penbena ya kubor jong kajmi pat kajong ki bayo sngo ki la rartien ban nget bakalong ka basisha madai tak ki sunran ki bayo i ki bla shamar khmat bakisa nget ya kajing shisha jong kajmi pat kajong kris henry nam takiwai pat ha ki tukipor ka kubor jong kajmi pat kajong kris balayalap balapen benar ki senran haki jiu ki balong ki briu ki basirhem hakaniam ki ong bakadai kajing kren ben belai ki nyo baka kubor kajing ben benar syapang kajmi pat ukris kadai kajing kren ben yau belai haki grik ki briu ki bastat ben perkhat ki ong bakadai kajing kren lamwer lane kajing kren biet bat ki roman namar bakelong ki briu ki bakrau ka hagabor ki basinsha ka kapor ki ong bakadai kajing pengsan jibor ya kata kajing berbena bau jisu ulami pat na kajing tap bat hadu menta menne lami shibun kajing batai ki thoris ki ba pher ban persha ya kajimi pat kajong kris ban batai bakadai kajing ja kabam de shisha don ki batai bau jisu uklem yap usyap ler hoding phna henry ukhem biang hagata kajing tem don ru ki batai balatu no yakamet kajong jisu de senran dan ru ki baong belatu no ekamet da kiju te ki babun ki sekolah ki ong bat menjur ba ka khubor ka jing berbena syapang ka jimi pat ka jong uji sukres kreitang ka khana shu thau jong ki senran ban pengsan ya ka jinget ka jong ki henry ya pereng ki jing tho ki blakan tho ni ki babun ki liang kajing ipat kajong kris kadon ki sakhi ki baisai kedar
ban pen pau bakalong ka jingja ka belajar sisa kawai kadai ka jing kam hi jong ujisu ka ba ujisu we thu lupa ba usmi pat hakasngi ka balai ka gospel yones nang ka ba ar khandai ko ong ka ba ujisu ong pen jot ya ka ne ka temple lai sngi ngan penyang pat yaka nangta gospel Matius kan riu arwai ya thu ujisu le thu hakisundran ya kalenti kabaude benyai bansha yap bansha sitom bansha sarapna bat banmi pat ru hakasngi kabalai bat kawai pat kajing tap kabathli kasaki ya kajing pat kajing trai kaktian jung play kia thua balasil ya kata kajing tap da umau ba bala apru da kisipai bar kajing keli kalong manu banut bantu kisunran kila phadyap kisunran kila phadre bala radai batu kiju kin jen rawan ra ekamet ujisu ban penyap nia ban penkut ya kajing berbena jong kesenran syapang kajing mipat kajong kris henry umdan batu umdan masyim ya kamet kajong trai kajing tep kasa thali namar utrai ulam mipat sisa na kajing tep nang ta pat kawai kadai kajing kala ha kisenran ikan mau kisenran dong jisu bala kem yau kila syaptieng kila kuslai kila dap da kajing atartien hakata kajing long sundran kajong ki kila tartien ru ya kajing mipat kajong kris henry kini kisendran ki balong kumta ki kelalong temban ki briu ki baslur ki bemsalya wat penyap na kebenta kekerteng utrai kada ke penkelaya ki kumta dai namar bagi lesem sisa markhmat bat utrai ublami pat na kajing tep kajing sisa jong bipat kung utrai kalong kabor ban pentemai ya kajing im kajong ki banang ta susu na kajing tho jong apostol Paul baro ang itip ba apostol Paul ningkong udai ubriu ubacharham halakaniam ju udai ubriu ubapat perking bha yalakaniam bat uisi bat usyun yaki kestan bat unyau yaki kum kinong kren ben belai namar bakiyalap ya ujisu ubal mipat henry halenti hada moskos ulai syam markhamat bat ujisu ubal mipat bat nado nang ta usos kam ba ujisu ulam mipat bat nama kata ulaim ban nyalap ya kakerteng ujisu ubalayap bat ubalam mipat na kajing tat bat palat hadas nem mentang kabalang kablong kamet kabaim bujung turai kadang yang bat kadang yang roy kumne bat kalong kasaki kabasai kedar cakapertai bau jisu ulami pat na kajing tep na kajing yap menta pat kinyapai kumno ba kajing pat jong kris kadon kajing edai bat ngi kibangai kumno ba kajing pat jong kris kadon kajing edai bat ngi kibangai habang yakran syapa kajing pat kajong kris ngisu thu ba kadai kajing ja ka badon kajing sno bat ka ai ka belajar halal ulum hakal bari kajing syayap kajing utrai kajing syayap jong utrai halal kajing phana nak banta ka pap nam taki pap kajongi ka pen pau ya kajing map ai ya kajing sn ai ya kajing ai kajing utrai na ka banta ki pap kajongi bar kajing bi pat kajing utrai na kajing tep ban job ya ka bor ya kajing yap ka pen pau kajing long kraw ya kajing long badan bor ya kajing long ka bahalor kajing u
halor ki barok bareng i phai sya ka jing em ni kum ki banget ngi so thu ba kum ki banget ka jing em ko jongi ka dei ban long ka jing em jong ka kermen berkata ka jing kermen ka dei ban long ka bas kham bat ka basisha berkata ka jing kermen ka bajanai bat ka basisha ngin syam hak jing yap kajong try jongi uchrukes nak banta jongi namanda kajing yap jong lamap lasaj yakipap kajongi kumbaong kaktin kajong blay bakata kajing kremen rungan syam ha kajing ipat kajong try ubala job no thiau ya kajing yap bat ubaem junom la junam kajing syayap kajong try bakajing ipat kajong try kilong jikremen na kabanta jongi kibangai bat apa ki puson kham cheleu kumno bakini ki arli ki jingja kilong ki jikremen hangi kawai la dangi bu da ka jingkeli kum babu ujisu yakinong tho ba ki farsi haba ki wan lam makhmat ujisu baun bishar ya briu ke belakem haba klem Ujisu loong haki uta ubaklempop hapdeng jungpi tu onlen thamau ningkong ya kata Gabriel ngisyam ba wat kidang tho ki farisi kiba sohok ilade kimnut banlen thamau ningkong namar halade ki suthu bakapop kasa ha ka jing em ka jongki nganget ngi baro hangne ngi don nya kata kabor sotho ya kata ka jingtep lem halade bangem la ban em kum bangi dei ban em kanu tam ban em kumba ublai ukwa na ka jing em ka jongi barka donut ka mensim ka jongi ru ka penram yangi bangisa ha ki pop ka jongi bat namar kata ngi don kam ya kata ka jingkramen jong jing map ai jong jing ai jong jing sen ai ke jong blai perkhat la da blai ubalong badan bor dan ya kata ka jing map hu tangata lakot ka jing em jongi dan jikermen na ka menta jongi ngen em kat bangi em henrai ngen poi syakaju ka jingkut re aingu yu blai namar bulong ublay bakan rey kajing iet bak kajing snai ulai tino ilo khun bla khamarwe ujisukes ban syayap halor ting phna nak banta ki pap kajongi kumta ngila ban em kajing em ka badap da kajing kremen ha ka basno hauta onong pe em ublawan ban map ai ban saj ya ki pap kajongi da kajing yap kajong laki pop jongi kinsau han kin salie tikum kaya kata kada ka men ka jongi ki bangai ha ka jing syayap ka jong tra nang ta bingi phai pat sya ka men ka bingi don ha ka jing pat ka jong tra ngin perkhat da ka ne ka jing kele la da utrai ulong ubamap ai ubale isnei henrai la da udang sakut pat ha ka jing tem kamut don kabor man pendam man sensyar ya kibor kiba pencet ti ngi kamut bakajing kermen hajing senai hajing map ai ha kris kan kut no tang hajing tep pujung kombo ong upol lada tang hajing kajing im ngilong kiba kermen ha kris ngilong kiba kerutam na kibreu baro Rai aingu ya ublay, bau try badang penem jongi ujisukes, ulami pat na kabayap, ula job ya kanong syun kabakraw tam, kabalong kajingyap, ula kiw syabeneng bat ula syong syakamuan ublay, kajingmi pat kajung try kapenpau syena ya kabor jengu, ya kabor kajingbem syak job kajung.
บัดกัดนูกันลองกับบัสโซเทียงกันลองกับบัสโซหุนกันลองกับบัสโซสแคมบันกระเมนหาอุตาอุนงพันเอ็มหาอุตาอุนงพันเอ็มอุบักันเรยกะจิงเอียอุบักันเรยกะจิงสนไออุบักันเรยกะจิงมับไอบัดกุมจูรูบัดอนยากะตะกาบอร์อุบลาpendap nulut ya ki ai baro hapo ki kijat kijung kata kade ban long kajing sos kham ha ka jinget ngikum ki bangai kajing kerben ka basisha ha ukres ki para bangai be ye habingi phai sha ka jing em pajongi idan bon ki syap tieng ka bangi syap tieng ha ka jing em pajongi Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn Hãy cùng kịp riêu, nhìn nhà lệ bàn pin klết, bàn pin kinh mau, bàn pin klết, bàn pin kinh mau, yakata cái shisha, ha cái jing em của chúng em. Namar cùng kịp riêu, nghi sham, bàn nghi số thua, bà ha cái jing yap, nghi yo i cái jing cốt, nghi yo i cái jing đua nọ, nghi i cái jing dum, nghi yo i ru yak jing puot, ha cái jing yap. Bat namar kata hagan ka jing em ka bangi em ngenyale ban laj na kayap thangan na kayap khriat na kayap pang bat na kayap mensaw bat ngen persang banyale banyabe syaki ki ai ki ban kersan ya ka jing em bujongi ha ka nek perthai la kalong makersan na kaspa ka phau la kalong makersan na ka ko khya la kalong makrashan ki lat jingada ba pher hande ki chisha kalong khadu hi ka jinglap kalap ka jingyap kalap ngi habadai kapur ka jongka nyemna lat nagisni ki jongka ngadan armut ki khon ki badang ret hawa ki thya ngaju pe ye yaki hasanda ka jongki bat ngaju perkhat kum ne ngi dan senda kum chieng chisam hendak kawai kasngi ngaso thu ngi hap banyak klat iwai ya iwai pat berkata kadai ke shisha ha ka jing em mo jungi kum kibreu bat namar kata manu ban a jikramen yangi hakum kita ciberkhat hakum kita kijing kendu detang uta abal ipat nak jing yap Bela job no thiau ka jingyap ubalong turai bunong pun em jongi ujsukres ubalong ngalong ka jimi pat pa ka jing em uta banget hanga lau layap unyo em bat ubriu baro ba em bat ubanget hanga unum yap shu lano ru langi de benyap hakado sisien langi de benyaklat balaki ba ie ki ba thon hakani perthai Ngidan nya kata ka jingkramen hautra jongi utsukes ban em junam la junam batu kumba ulakular utra jongi ulakular long nganawan pat ban simti ya phi haladi hi bahakata ka bangalong mga phiru phila banlong ki par bangai ba ie langi de banyat ya ki tham ka tangi ka jing yap ha ka jing pang sitam ngem dai ban chep tieng ngem dai ban du jikramen ngin chania ngin IT hautra jongi ubalong jikramen na banta ka jing imam jikut ka jongi namar kata ka baginang em hagni ka parthai shang basa ka basipor haga ba ka spa ka phau kirang sipor haga ba ka jing subha jipan hon hakado kirang sipor haga ba ka sarong kamladi kirang sipor tu ngin persang ban im kumbu utrai ukermen naga jing im tungi banya be syakahak banya be syakchisha ka jong
haka jing em ka jongi kenang bangila panyang skam haka liang jung trai hadu ka klip mat ka bakut jong ka jing em jung bangila ru ban ong gembong upol ban em kalong upres ban yap kalong jing mentoy ban em kalong ka jing em ban em na banta upres na banta ka kerteng jung ban yap ru kalong jing mentoy kalat ban syem no kloy bat la unang penim badai akum kita ki bangai baka jing yap kam dan bor ban pen syapti ngaki em la yap ka syong ha kakti ka jong blai ki perbangai bai tungin duai tungin ai ti la de bau blai ru un pun kup yangi dakata ka jingai dakata ka cikramen baka jing yap ka balong kanong syun ka bakhadu kam dan bor ban penting ban pensengi habang idai manesyam yaka ban nang ta ka bakhadu nya phai pat chakowe ka jingkeli ka balami haka step esta wai ban pentelen no ya mau yangi na ka jingkhang jong ka jingtep kani kalong ka jingkeli ka bangla ban syam no gospel marcos klanang ka bakhan rio Kaba gelangur ki kentai kamari Magdala kamari kami Jacob berkasolomi. Kalia keren paramaki haba kalia le cakajing tep. Belabu ekamet utrai na kebenta ban pensle yau. Hak jing long kum ki kentai. Kelas tutu lupa bakimla abor satya ban pentelun yau ta umau khang. Kisutu badai bakidan kam ya kajing Arab. Kumta keliakan paramaki dak kuslai uai banyarap ban pentelon lem ya uta umokang henrai haba kilapoi hangta kisyam baladap ban pentelon ya uta umokang kumta kajing kuslai ban weng ya ta umau ladap jubab nak ban tajongki kapasa nam tajongki kalong ban rung hapo ban lej pensle ya kamet ka jung trai henry ha kirung hapo yo I temban ni usamla bakup de ki jain li ka bajan sur bat kila syaptieng heu tau samla lo ong ki wat syaptieng u jisu ba phiwat u ba sha sanapna dan shu hangne ulami pat kelej athu hakisndran ki jong u ba walej ashwa jong phi sha galilea hangta penyoi bat hangta pensiam nyu kilami no nang ta ka ching kendet kilalong kibanding kong banyak snow ya khubor jang ibi pat bat kilalong ru kibanding kong ban penpena ya kata ka khubor bat hakane ki syam jong ni ki kenthai hakata ka step istar kilamat ya ka ai ka bakim khimi lenti hakat ka step kajing kuslai ka jongki mano ban yarap ban pentelun lem yau ta mokhang henre ki syam temban baladap ban pengenria kajing perkhat ka jongki ban pensle ya kamet ka jong trai henre ki syam temban ba kelong temban kisaki ban yathu syafang mi pat jong trai berkata kajing kala kajalong namar ba utrai ulami pat na kajing tep ubat uta umukhang cimala ban batsa ya u ha kajing tep uladai ban kendria no ha kajing mi pat kajing trai kajing mi pat kajing trai kawan ra ya kajing kala ha kini kenthai kawan ra kajing kala ha kini kenthai laweng no ya ka kuslai ke jongki la pentemai ya ka jing temu ya ka mission ke jongki bal ban long ki sakhi ya ka khubor ka jing pat ke jongu kata kalong ka bor ka phla ka badan ha ka jing pat ke trai ka bor ban kelang ka bor ban kelang kabor ka phla ka badan mi pat trai ka de kabor ban pen kala berkani kabor ban pen kala kala pen kala
ya kajing jong upol hak lanti si Damaskus habaulah syam nyau Jisu umrmipat kelapan kelai kesenran na kajing long ka bakau put sya kajing long ka baslur habaklah syam makmat bat u Jisu umrmipat kelamat ya kabor jong kacipen kelang habaklah syam lade shimet ya u Jisu umrmipat Kipar bangai bayi tu mimpisan hadis shimat. Kai kajeng kela kibeng kwa ha kajeng gujongi. Ha bengi perkat ha kajeng ni kum kibreu. Kum kibreu hingi kwa ba ublay on pen kela ba ublay on pen kende alut. Ya ki mau khang ya ki mau long kibaban kia ha kajing gujungi kata kada kajing kala ka bangi kum kibeu ngikwa banweng no eki kuslai paro na kabenta kajing gujungi namar kata kum kibeu ha ka sanchar ka khadar ngikwa ya kata kajing kala ka banadong hadong kenang bansuk kajing ha kani ka perthai ngem kwa bandon kinu kimokhang ki banwet ha klenti ha kajing temu ha kajing gujungi bon kum ki breu ngi kwa ban kajing kumbang pos niu lane kumbang medur ban jalong ha kajing gujungi henreng ide ban ken mau pat lau trai ula weng yo mau khang bakini ki ken thai ke kuslai hereu trai shimla kular ban weng lot ya ki mau khang ha kajing gujungi Reu trai ula kular punya itu rengkat lembat ni haduk ke bakut namar udang haduk menta bat junom la junom kibar berangai baik ngin syam badan ki mau kajik jongi kibau trai on perken riak sisa henreng ngin syam ru badan ki mau kibanang syuskam kibanang ban khia ha kajing jongi Henry ngimdai bandu jingkermen hau namar bakabor jong kejepun kelang hak jimi ipat kejung trai kalang kabor ban pen kela ya kajing mujongi bangila ban ha pedeng kimau khang jong kejingkermen ha pedeng da kejingkermen bagi shania hau trai kumbalong kini kiken thai lak le mat ya kajing syaweng ya utamo khang hakata ka step istar henry kini kiken thai kidangai kendu sibun kimau khang ha kajing kujongki ki haban phetri ki haban sha sitom ha kajing nama kajing ngai kujongki henry kila ban chakri hok yu blai ha pedang ki mau ki babun jaj ki baka ya kajing jongki namar baklamat ya kapor jong kajing kela ha kajing ipat kajing trai ha bakla syam makmat ba Jisu bam ipat bakane ka khubar istar ha kan ka jalmit ki mentang kamdai ka khubor ka basyukut tang kajing thu siapang kajing ipat kajing trai kamdai kata ka subjek ka basyukut tang kajing thu siapang kajing ipat kajing trai henry ka de ko khubor ka bangidai ban itu ka bangidai ban syam madu hala kajing namar ba udangnya hadu menta madai hangta bangin mat ya kabor jong kejeput kela ha kajing kujungi kumbalong kini ki senran ha bakiya snow ya khubor jog jimi pat kajing trai kam simkut ha kabiya snow kila dai ban mare ban laj na syam markmat badu ka khubor estaru ha nga jamit kalong kumta kamdai ka khubor me thu syapang jimi pat kajang kadai ka khubor ka bakhot ban laj ban syam yo try bernipat nak kajing tak kak tiang kajung blay yang ka for ka pekan mau ka bong ha khami
ngayang hajing khang mangatien lada uno nurunyo ngau yikatien jonga on pre kata kajing khang ngawan rong hapo hau nganyak bat nganyak khoi miet lembat u bat mau lembat nga kumbau jisu walai bena syam yakitunra wan ru bena syam dalade na kabenta kajongi kabasa ka syong hanga phi bangen ple ki khmat ki bakajan sim banyo i yau mena syam yau ban mat ru ka bor jong ka kala khanang bangilapan im hapdeng ki mau khang ki baka ha ka jing im bujungi ublai kur khu ublai nyarap ublai nam ta ka buram jung amen. Ngai ngo yublay nantang ni khubor ko koldor ko bang so mau jong shakri ko bang mau di hisha na tiang ke jong blay ya ke jingmi pat bat kamut ayu da ka banta jongi ki banget na ka banta ka jing em kristan jongi ka barang sa ha ka ni ka persai ka khubor ko basakadar kolong ba ka jingmi pat kolong kajing kermen nak benta jongi kan bagi dagim ban dalalit nani percaya ku jisu hi loong ko embod banget chau unum yap no lanu ru habdeng ke percaya ke pedap dagi jing bagi jele ke bagi mat ha ke jing em jongi shimet yeng gisam bat ak percaya saudong sokun ngidon jingkermen ngidon jingsuk butrai jongi uem ben kurku pendai kene khubor hagi do not ke jongi hagi jimut jebur khat jongi ru baro ben kurku jong shakri iron arnong food yeng shakri ke bokol dor ke jongi ha ka pastorate ka bi don un kurku yeng ke samuti kurem ki khon jongi ai ke jing koi ke jing khia na ke jing suk ke jing men ki ko yeng sam hi borok we pastor isali phai no nang ni shala ka jing yeng sam shakamrang ublai ke jing suk lorong kat bat phi un ri un down sumar klinti ya ba pen poi suk sha la ka jing yeng sam lembai rang ba balang i balewan masunran lem bat phi pastor ngila poi siya bawai jong jing mani jing ublay nginyar wai ke jirwai ka ba lais pa khandai puwe bahadin jong ni ke jirwai agar pa di pastor hi ba jing ren ben bu ngkot ka jing duai nang ta be supply rungi da ke jing ker khu bunwai nganget bajisu udang im uyat bar ngau kren bar nga lenter jing im jonga nganget jing pen im buai kumnu ngatip butrai uim hapo jonga kajerwai ka balai spa kendai huwe nga syakriu drai baim hang ni haga pertei nga ngets kemba uyaim wajing banget kishlei nga snok tibas bonjong bajing sawa bajem batang syukur pat yau jing snolem shem nganget baji su
Shatman, Shatman, go Kristan, pensawa sur jing wai, jing yaro haleluya, you Jesu Kristo ai, baro basyan yahau, kin yo jing ngen badan, don uban kam hi, you tribe laya, nganget, nganget, ba Jesu udang im, uyat ban nga, ukren ban nga, lenter jing im jong nga, nganget, nganget, jing penembu ai kumno ngate butrai uim hapo jonga. Shon chap ablay du man sim khoj u jome ya ki banta baro la pendap hagan ka jan miet batu rap ikum ki bangai hame bangila ban em ka jing em ka bakermen hame u balong trai ban mi pat no da ka jing yam ba chus kham jo ka jing em kan long tang hagabor ka jome tuai ba ka jing ba ka jung play ku pan da bam jikut chum jikut kajing ay berapa yang try jong i balong surkres kajing slok jagar chan kajing rap cuman simakun kini gila jagar khu nau cu ublay kada shong sa shong dap kerhai hapdeng jong i hagan kapor begitu barok gawa jaga khmat kajame keleng setlak kaperthai dulu mantas jika arta bam jukut ru kataru amen.